ki para bibi bagi perlok barok ngabdiang subha yupi syakani kejing syakri kejong blay lingba ke YouTube channel jong kabalang kejongi kabalang pesulian pokse baca begini aja perang it mendem hublay kejing tuai hublay bukpa jongi ubah beneng ngidap dari sungu ubah rau yemeku tribe yid wadah pedeng jong kajing long jing man jong keperthai bangi im ngidang yo ban mandi ban syakri yeme lingba jong kini ke teknologi kebadon ku tribe ye ke bangi yo ya galat ban penbenai ke khubor jong jibenim ke jong me ngidwai ya kajing torongkat bakajing alam jong men sebuk hut ndu basdang ndu bawai jong de jeseng ngidwai ya kajing bisa dibor ke jong me Yino isim benta borok bagi jiada ke jeme ku tribe yid yangi kat ba ngidang yeseng lang ku tribe yid tapi ngidang senam ke jome namangi pan jikini borok hakat dengan jung try benar-benar ba yid jong Yesus Kristus amen nginyarwai ke jirwai ke ba arspa prabupra berhadirin jong kini ke jirwai dan khot di mesta kentiu borlang syuting benyalam hak bepuli nak ting jong belai bat hak jing tuai Shong bat na try gas ngilano kajan kami drink dum katam maro kinong yarang kidu kersyan kimla bornong tlon tu syong bat nga kalajan sem kas ni jing im jong nga ki jing snow paper hey nang ja kelat lor kiap non basa ami ubam ju kelasyong bat nga dap tang shi sin ikak mat jong ni na jing snow patu saban nga syong ne uba jem nun snorin ulog babha kum unong way ato syong bat nga wat wandabo kum nong di sharper kay hen way hasulta mor ka jing isnay ban snow jing yam Kibril mi ju snow pa tuan ulok nong pok tu syong bat nga habadang rin yang amam syam laklen namilabun sin jengai ngalapen
Habanda kut akwa tu syong badna mangan yo i ha ka Jordan ba kan kdo ka ding na bechaneng yanga kan mi jing sha kan mi badum kan ja la im la yap atwa tu syong badna Schwabing ni late lang so play aging dway. Ini sa score katto kanitli kitkot nagaktian ko bukhoy ko jong play. Ya ka ba nilaban siyam nagashiti ko jong Paul sa ginong room. Kalunong ka basan kitkot ka baningkong hadu kitkot ka basan. Kumjuru na ko gospel kat kum Lukas kalunong ka ba khatar kitkot ka ba ar khundai hadu ka ba life away. Bat kumjuru na kashtiu Paul saki Filipi kalunong ka basaw kitkot ka basaw hadu ka ba nyong ki kentien ki ba ongkum ni namar kata balapan kesan yang ngi da kejengej ngidon kejeng Yesuk bat ublay da utrai jongi Jesus Christ da uru ngila yo ya kejeng lamprang da kata kejengej sapok ni kejeng ai hagabangi yeng bat ngi snguk kemen ha kejeng kermen ya keburom ublay bat om tang kum tahi henrei ngi snguk men ru ha kejeng jenjar da tip biang bagajing jenjar ke penlong ya kejeng Yesha berkata kejeng Yesha ya kejeng Syam mensim berkata kejeng Syam mensim ya kejeng kermen berkata kejeng kermen kam ju penrain bu kho ken nabaya kejeng ngai kublai lathe yar no buk ha ka dot not jongi do mensim bu ya bala ai no hangi pite wat ya ki bapin bam lani ya ka bapindi piwat kuslai artatian ru nabaya kini ki baro ki jat benriu jong ko perthei ki wat hanrei ukpa jong pi utip bapidan kam ya kini ki ru hanrei pi to ya wat ya ka hima ka jong blai te ya kini ki baro an sa ailang tam api tu pin ya kemen no ha utrai halagasngi tinga ongpat tu ya kemen tu ai bakejeng Yesha jong pi kan pau haki breu baro utrai ulajan wat kuslai ya ke ru henrei ha ke baro dagejing duai bat dagejing kerpat lambat kejing aingu tu pin pentip ya kejing pan jong pi so blai tigata kejing suk ublai kebapalat ya kejing sampang baro kan ri jai ken ya ki dot not jong pi bat ya kejing mut jong pi hau Chris Jisu ngili osngau na ketien ka khoi ka jong blai ngin ya phailang so blai ya kejing duai tungin ni duai ku kpa jongi uba beneng kat nongi dap da kejing kemen ka bakrau bengiyo ya kini galat ngin don ha ki yeng ka khoi ka bakrau ka gentang ka jong ma try ngidap da kejing sngongo ka bakrau bagajing iet bagajing snai ka jong ma ka ri pen emingi kumni kumbangilong hadu kini ka por ba kini ka klepman try ngidap da kejing sngongo ka bakrau namar kejing yalam bagajing betin ka jong ma ya kejing im ka jong i simat bat hadu ka kini klepmat try ngidon tangi ka ban jaro bat ban pendan buram ya ka steng ba khoj ba badan bor ka jong ma try ngi aingu ya me try memulong blai badan hasenda bat bom ju no ingi wat apdeng kini ki por ki ba ki ba jenjar ni don ki jing kerman ni don ki jing sos kam mar mela kular ba menom no ingi hagi por baro
atrai kat nungi dap de jing kemen ke bakrau bakum ke balang ni yo pat sisien ya kalat bengin yo ya geni ke benta ya ke ban mani ban pendan buram ya ke kerteng ke bakhuj ke jong mah lengba kini ke rukam wat hapdeng kini ki por ki ba ki ba jenjar ki bangi hap ban yesam ban bangi hap ban yakendo nrei mem sam lakhang lat te trai yangi bengin yo sngo ke ketien ke bakhuj ke ba im ke jong mah nrei me dang yai khot yangi trai bengin phai same lengba ke ketien ke jong mah ban nomor kata kendat ngi wan ya ke ban dam bat ya ke ban IT lut ya ki men sim ki download ke jongi ki sangti ban bor ke jong mah men semti ngi tangku mengilong ki breu ki bapap pat ki bejat oi ki breu ki bangi bon sien ki jupun sosi ka mon ka jong ma rei try tu ai kershan ngi hala gasngi wa pedeng ki jing tlat ki jong ngi try ngin bat scam ki ketien ka jong ma bat bengin yat hakin ka slak ndo ka perthei ka badap de ki jing be ki jing ele rei haba medan hajan ngi te bengin job ki try ngi wan ye ka ban bukti hila ka balang try men isnei ban nang ya lam nanti pedang ini ki por ki ba ki berjanjar men kersar por try baka balang ka jong me kan la ban try ya ki kam ki ba pher ha pedang ki jing bot per king try ya ki jing penyat kat kum ka bor beri ban pek mi try ngi scam baka balang ka jong me try ka yai angnut ban piar la ki ti try naga ban taban kner ki kam ki basha hoi atrai ngida IT ru ya komiti balang he atrai nadu ki pastor ki teman besan kirang ba perkat kam baro atrai ki badan ya gebenta ban simti atrai ya ki senjam kemno ya geban yalam ban penyat ya ki kam ki jong balang trai ngida dwai men dan lam dorongkat kam tam kendat namenta ki teman besan ki jongi hoi hapadeng ki kerta kebaki kila kot bat kila nang yai ke kerta atrai men kersan bor ki baki naman thait atrai ya keban wat ke khamat ke jong meh ya keban ai jingmut ya keban ai ya kijingi kai atrai ki badai na ke ketien ke jong meh bakumnu ngi kum kit khot ki jong ka balang atrai ngin yai bot renti bat bengin pen kre atrai na ke benta ke jingi ke jongi simet try ngada dwai ru na gebenta ki pastor try men kersan bor ki ya ka kam ke bigi try ka kam ke bekhia ka kam ke bubun men ai ki ka por ke bakloi try ya ki kila men perkhat sani hoi bi kila ban simti ka kam ke jong meh men pendap ya ki ha ka por ke babiang try hoi ngada dwai ru na gebenta ke komiti jong balang try borok ko we men kersan bor ki apa deng ke jing tray ke jong ki ka kam ke jong meh men ri men da men sumare ki na ginu ki bor ke jong ni ke perthai na ke jing pang na ke jing stam na ke jing ke jing jar nrei men play ki kala try bi kila men kiu ski yang ke jong meh la ka don gunu ka kam ke basha bagi kila try ban pet ban khmi ila ke balang hoi ngar dwai ru na benta ki khot jong ke balang la ke jong ki yeng ki sam ke jong ki kanran ni snei man kur khui ki man pendap kerhai ki try kam tam ki jing long men siem try bigila ban wan ya ke khmat ke jong ma try ngada dwai ru na ke benta ki nong tray ki badan hagi mission field ki jongi try ni snei ban ri ban sumar ban da ban keri ki hoi be ki ru ki la ban trail ya la ke jong ke kam try wat pedeng kini ki sngi ki ba ki benjar hoi ngada dwai ru kerpang na ke benta ki tu ki badan ke benta ke ba khmat try na ke benta ban yele persha ya ke ni ke khlam hoi nadu ki medical staff nadu ki authority ki padai ban pej ya kayat kayang hoi nadu ki bahe adu ki berit atrai men kersan bor ki atrai hapadang kini ki por baki hangdu atrai baki mi nalayeng ban lej ban trai ki kam ki jongki men deri men sumar men da men ki ari ki hoi ngi em ki por ki ba ki bejenjar trai ndai ngi scam haba me melong rengkat pat me dan hajan jongi nginom kini ki bor jong bomman ba jong kini perthai try kinom la ban pen try ngi try kanran ada bukti try na ga benta ki long yeng ki long sam bengin ken mau try hagi jing try ki jongi na ga benta ka kam ki jong me try na ga benta ka balang ki jong me na ga benta
keri bekerja bendria utrai bengin long ki bala kre atrai ya ki por ki bakum kini ki ba ki bajanjar bah bengin pen kre leng ba kejing hikai ba leng ba ka ketian ke jong me ngin syam ke jing sok bat ngin syam atrai ya ke jing keman atrai yungin ong khamat jong me metip khambai ke baro atrai sngowi kini ke jing khot karpat ka bren to the map to try ke like ki pop ki bobon ki pamisyam ke jing emo jong ki boman laksngi bar bangapan bang karpat kini baro agar teng ke jong try bo nang panem jing Jesus Christ menda ba chudu ki bobam chukotro amen hak ni kapor ngin lum no ya ki jing ai ngu ke jongi hak yen ki sem ki jong pi bat kad bang jang lum ki jing ai ngu nginyo snow ya ki jing wai ke bakar pang nai Mrs. Naki Labet Rengah mi badan lut barok kun ublei ba koror tam ukpa mi kloi ban i ka ket puram haneng bat mi kloi ban yar kum usim kisim dan jaga kum utrai tikim pensrim mi bating penang jongki bah mi wan penim ajing shi tamba krau ba mem day hak ban ajing ai ba pelatam shisha ba mewan ba ki pop ba kya jonga por nga kintan ya me ba it yanga o atrai ba lei ngasat nar pranayami daki pop babun jonga ngapendeng kisha yami dajing mud basniu jonga oka play kasnam jong mi ubahok bat pasida Henry mi ong kun ngamap yapi bat yapi ngawan pen ajing ai ba pelatam shisha ba miwan ba ki pop ba kya jonga por nga kintan yami ba it yanga o atrai ba lei balay mi wan bansat ki pop jonga mi don baro henry mi kam ken koryanga ajing ai ba pelatam shisha o atrai ngan ai shami lat na jing im jong nga
dan kamyami hakis ngi bakum kini bapertei kalajan wai ngi dan kamyami bangin long ruka jing shai bangin baya kading pna ngi dan kamyami bapertengin ompens ngobha bakin iya me hangi ngi dan kamyami wan men sim bakut men ta hashwa men wan sa shi sin Tuhan hadonut trai Jesu dan jaga hadonut jangan Tuhan hadonut trai Jesu dan jaga hadonut Tungnya duai bantu ngentang ya di kecik aingu. Ublay bukpa jungi ubah bening. Ngi aingu ya meku tribe yej. Nama kejing kerhu kiba methe saya kejing em kejongi. Kum ka balang ku try ngidan shibun ki kam banten dep ku tribe yej. Long lang kejing adai bajing syakuri ha ka balang. Kejing syakuri lembah kejing ai isne. Bajing syakuri lembah kejing lap. Ya gospel jong jepun em kejong me. Kerhu yikti barok ki balano sya kini kejing aingu. Kerhu ikam kejam jeng trejing ketak jongki. Pendap membiang jonang kam joki ki bala kesengi. Bar kerhu kini kejing air ku trabe yej. Bahang no haba kebalang kebetulan kam. Kan long nak benta banten krau ya kerteng kejong me. Banten yar ki hima kejong meru. Ha kini keperthai. Namang ipan ha kerteng kejong trai bona benem be jong Yesus Kristus. Amen. Hashwa begin yo baca skor. Ya ke kubur nak tin ke jong blay. Ngan khot ya ke praise and worship team jong kabalang. Bahkan pen krue ya kita nuat imen sim jongi. Ling ba ke jong ruai pen ram sim. Saya sen ngai ngoi ublay mengiyo ini kalat man penan buram mi kerteng bakrau ke jongo mengiyo man yang mani man penan buram mi u. Markom ta khot ya pi ni ke por. Kemo Jesu kular hangi pring jongi. Wang wan pi ki ba thaj bat ki ba khya ke jingkit ngan pen sting ya pi. Kom ta khot ya pi mengin ruai ban yo roi ublay de kemen sim ke ba sok ya. De kemen sim ke ba ngi mat ki jingale ke jingem ke jongi. Mat nganget bau blay ke jingkular ke jong blay ke long hoj bat amen. Bat kum ta khot ya ping nya ruai lang yu blay ngin penon bromi kerteng ba khrau ke jong bau blay un the ke jing ai e halor jongi nya ruai la tu ke ruai ka ba khat lai bari tang blay bala man ma ke jing palat ke jongi dei blay uban ai ke jing pen khia met bat men sim ha ke jingim ke jongi nya ruai lang e sim ta ke ruai a blay ba khrau.
la le te ya ki kam jong me able kham phla long ka jing ai a ma be ko le tang mar we hi te ju ma a ki pop jong ni di ju ma a ki pop jong Balat jong ngi map able ngi rem ngi swai to ben nim a na lo jong ni don bala ya ngi ba po ban ma ban sha ma me ko le tang mar we hi me tu ma a ki pop jong ni me tu ma a Jing ai a ki kam ba bha jing ki u play in nang pen krau ka nam jong u ha birthday ba ha bo neng ru ma me ko play tang mar we hi me ju ma a ki pop jong ni ma me ko play tang mar we hi pop jong ni ma me ko le tang mar we hi me tu ma a ki pop jong ni me tu ma a ki pop jong ni Lord's no birthday Jesus jong na kan Lord ki chen ya de Jesus jong na kan birthday jong basa Tang Jesu ba shisha Jesu jong na wan hong min sim jong na Jesu jong na jong na ki ma birthday ban jon ki in jong ki lên con đêm bên đang trên lan con Giêsu jong na jong na đang lo cô trên hàng bưu
Jangan ngai ku blei yai ba kan tiu bor lang shooting i bai la mingi puliang ting jong blei ba jing duai ya Mrs Nakila bet renga i ba la ai ku bor ling ba jong jing duai ya ka pres mo tim jong ka balang ka bara ki men sim ki jongi ling ba ki jing duai jong jing mani ba jing ro ublei un ker khu ye pi un nang bcha bor ye pi ba pi la ban ai ke jing shakuri ba jing sakhi ya ker teng jing turai bona ban ba ye jongi u Jesus Christ khani ka por ila poi se ka benta ban sha skor ya ktien ka jong ublei ha ka basdang nga ai khublei ya phi baro ki bapet ya kene ka program na ki yengi sem ko jong phi ne na ka nu jaka ka ba phi don hab deng jing trejing ta bat ki we ki jing don kam ai khublei ki doctor ki nurses ba ki health workers boro ki batresitom ha kabung ko ka por ka ba e ya ka officer jong sarkar ya ka police department ya kitu bon biang ya ki don kam ka bam ka di bat ki we pat bat kitu baro ki ba deng jong jing pang ki sitom kham tam ki ba de ban kit uni nyang jing ma ka met ki jong ki ha ki yeng na ha ki hospital ai ku blei philang baro ha ka deng ka ba don bor tam bat ka ba thiang tang ba jung turai bon op nem jong Jesus Christ tu blei un ai ya phi boro ka jing start ka jing shampang un pen chat bor un pen khia ka jing pang ka jing tom un pen dap ru ki don jong phi da ka jing yed ka jing skausen ai ba ka jing kermen ru ha ni ki por ki ba e ka bangi dei ban yat ling ba ka phang deng jong khubor ka ba nganya sam hap deng jong ilang kalong ki Kristan ki basngot hu yala ka kamram kabalang Kristan kadon ya ka kamram bandan pau ya ka jing it ya ka jing baha ya ka ji snei ka jong blei shak barthei kumbala tho shai hak tin ka jong blei kani ka mi hi no blei ubal e katta ka barthei ubal ai ti no yu khun ubal khamri u Jesus Christ ubal shashitom ubal yap nakabanta jongi nada ban ma bigi pop jongi nada ban punya suk yangi lembo khupa jongi ubah beneng ki Kristan gulongi khun jong balang ki bos ngut hu ya kani ka jing it ka jong blei baja ka ka bo blei ulale nak benta jongi ki Kristan ki pun pau ya kata ka jing it ya kata ka jing bha baja kata ka jing shai ka jong blei sha ka perthai bad yakani kabalang Kristan nadu ki spasa ke benengkong kali ai pen pau ling ba ka jing shakri jongka sha ki wei pat ka khubor kabalong ka phang pedeng kabadon ha ka kting ka joblei nadu ka tasben berim hadu ka tasben ka bathmai ka kuren Jepang kani ka kamram ban pau ya kijing it ya kijing pha ka jong bele sha ka perthai ba bangi ban pau kumta ngi ban pau ru bangi so thu sai kadar ya ka e bu bele
ulale nakabanta jongi lebau khun jong yu u Jesu Kris ngapuli yawe jing tho kabe thu shapang uwe udang tho history Kristen berteng Eusebius uwe thu bakas pasnem ka basau kaldon ka khlam ka bajurba ka balasar ya ka himarum jan baro ka we kibriu kila khangkhrdep iki sem ki jongki banlait na ka jing shakta hani khlam bar habdeng jung ka takapor u Eusebius ulat kho komni ki story jong u pang bab man kasngi bat baro sisngi ki Kristan ki Arab ya gitu ki balasyak ta hakta khlam ban sumar ya ki kilerap bantep ya ki bayap ki babun hajar habdeng jongki nangta kilat haulat ban ai bam ID ya gitu ki bamdon bam ki bamdon di isu baruong bagi Kristan kim simtengkai ya kapor ya kabor kim khuslai ka ega banja ya ka jing im ko jongki maki sngo bare kamram Kristan babdan pau ya ka jing e ka jing bha jung ble syak berthei badda ka baki le kumta kilapan don burom ya ublay bagi long kejing kerhu ya kaperthai susu ngala pulia kawe bagi jing tho bahus nam khang dai sepakat pra hapdeng jong kata khlam ke baltip kum ka Spanish flu kabal penyap de million ki brio laong bahakari United States of America la khang khrdep ya ki yeng mani namar ba omlong shu ban mandible sering ba lokini ki por banta bat ki para bangai ki lasya mani haki yeng ki sem jongki hanrei don pat ki yeng mani ki bala ple ye ki jing khang jongki bagi bor sansar ki penon kam kum ki jaga sumar kum ki hospital ban sumar ki brio namar bagi jaga sumar boro kim don jaga thia shu bakani ke jing wan sakmat jong balang kalong ke jing kerhu ke bakhrau ye gitu ki balamat bari basya khata ha kani ke jing pang ka Spanish flu uwei u theologian berteng Dr. L.R. Scarborough ulong kumni khtin phareng to refuse to witness a saving gospel to a lost world day by day is nothing short of high treason, spiritual rebellion, and inexcusable disobedience to his holy commands. Ngapan kalakum ni syakasi, ban kerenga ya kejengkot ban sakhi ke khubor babha, ke khubor ke penim ha ke perthai, ke badap da kejeng tenju, ke arangkat bat kejisat kelah, ke jingele persyak, bat kejing bom ko ngu yau belai badiki an jong u hak di singi ba e ka ba ngidi ban im berengkat buni kunyang jingpang basir khai ki khubor ki bangi osngo manga singi di khubor ki open leng a ki open pisah ki open shapting yangi danghani kata yo ngala puli ke long times hak singi balang bakani kathan syate lamengi jong kri India kan dai kan next hotspot kaumut bakanan ke jingkiu ke bajurba jong uni ukhnyang jingpang kata kade ke Pakistan warab niak jong kot ke khia kiong bar ki dakishin ki bang yoi ki kedo kumta bat ha ka bakum ke ni kapur ka we na ki kamram ki ba kong san bha na ka mandari kum ki banget bat kum kinong song snong kalong ban ko ngu ban burom bat ban but perkingi ke jing pha bagi jing kerpat jong ki bor sarkar
ki bor snong bat ki wei di ki bor kembali penkup haki kata kade kamram ka bakrau bat ka bakong santam compare langidon haki jakasor compare langidon shabar na ki jakasor ngimdei banle sentan ngimdei banle bang senyo ngimdei ban ong ba uni nang japa unum kata yangi ngilui ya ka jingma ya ka jing shirkai bat kumno haba iwe yopang ka kata ya ka yenga sem ya ka snong thau ke mlang kasalang baro ka we kum ki banget kum ki snong ide ban snong thu bakam long ka basuk ban sensyar ban penyaji kam ki jam habum ka ni kapor baro ki tristom halaki benta ki bah labu bat ka di ka kamram jongi banya trailang bat ki bor baro bat ban long nuksaru baki weikin purthubut hakim lang salang kani kam de tangka an beri kam de gajing kerpahat jong asimet nga kerpahat jikani namar bak tinga jong blei kahi kayangi bangin le kumta ngi puli ka sithi ka jong utita sunang balai khot ka benengkong kong tupen kan mau yaki ban pen hapo iladi hagenong sensyar bat ki badan bor ban koongu ban long ki balok loy ya ke jingle babaha baro ngi polisi nodong lo khlai khot ben kong koong namar omdan ka no kondoru ka bor lim danu ble ti kita ki bor ki badon la bu bet jaki da uble ken ki bor sensyar ki bagilong hapo jongki ki bor sarkar ki bor snong kini ki bor ki bau belai ula penkup ya ki ada upolu ong hau tidas kum dalam balang pen kan mau ya ki khun jo balang ya ki banget bakin penapo iladi bakin pen ko ngu iladi ha gen oksan syar bat ki badan bor namar bakaji syar boro kawan na ublei di ublei ubal labu bet ya ki basen syar pada kamram jongi kuminas nong kolong ban buat berking, ban sengap ban syashkor, ban penterikam yang kijing kerbat borok. Habangi polisi itu tas kong tang berkongu, kong susu, bat ban long ke bala keloy hai kijing le babaha barok. Ngamut kijing le babaha barok, banyak terhilang nam tak kijing baha, jong keimlang kesalang. Jong ke perthai ke bangi im hab deng jong jing bagi jing le ka kamram kristan ka bangi don ban pau ya ke jing ke jong bele ban pau ya ke jing baha ke jong bele ke de pau kham tam haki por jong ke jing haki por jong ke jing tenju namar bangi don yu bele bolong ka budan ka bor halor ke baro ba ai ke jing kermen hab deng jong ke riong ke ngit hab deng jong jat pulung jong ka jing im hi na lor kene kamram ka bangi don ngi don kamru man so thu yegini kamram harung ki bo bele hi kwa yengi bangingin le kitan lightly ki kamram ki bang ko apan kan mau ye pi yang ni ka singi ka bandeng kong kalau bangi don ya kamram kristan ban ai ya ka jing syakri ka batiang hund habakran panga jing syakri ngimla banyak la jing thi ka jong pol shekin orong bol nom khat ad ka ben kong ba ka ar ka bu pol uong na ka jing snai ki jong blai na ka jing snai ki jong ublai ngidi ban ai ka jing syakri kapa pediang hun khmat jo boleh kau pen sngau bhayu boleh ka balong ke syakri ka bakan zaman siam bon sian habang berkhat ya kan ikut khot ngi so ba ta ka syakri ka bakan zaman siam ka dei tang syakri yo boleh ka jingwan ban mani yo boleh ka jing duai ho boleh ka jing mani ka jing ro yo boleh ba ya kan ngi sngau tho ba namang di kristan ngide ki banget
Hari kajing syakri ka bakan jaman siam. Kam day tang syakri ka ba yasno ba kajing mani kajing ro kajing blay haki saukon ro jong ni naki yang ki sem ka jongi. Kajing syakri ka bakan jaman siam ka kintup lang ya ka perthai baro ya ki paramansi bokodor ya ki wei ba kajing thau kajing penlong ki jong blay ya ka mariang ya ka saudong saukun. Ngi beli ko pasti ke jong pol, pasti sekolah saya ko nang balai khot bukan nyau ko ong ba kanu ka bangi ngile. Kanu ka bangi le hak tien na ka kam. Ngi troy ka nadu ka mensiam. Ngi troy ka nak mata kerteng jong trai jongi uji supres. Wang syu kan no ko bangi troy. Ngi troy nadu ka mensiam ban pen so pahayo blai om ban pen snobha ya kibriyo nama kata kaji syakri baka jaman siam kakan thup lang ya ka perthai baro ya ki parmansi baka dol ki badan saudong jongi kan no kuno bangile ngile na dok man siam nam ta karteng ka jong trai jongi uji supres ban na kabanta jong kani khubor ngako bangin kham penlej ki jing mut jongi ha ka jing syakri kabe dai bak perse kabe dai bagi para beliau habdeng jogni sngi ki bangi ni polis ti men kong patro nang basau ko bipo ketim beli kong wei po wei baro kat kemba ula pediang ya kajing ai kum taken un sam ya kata parlok hi kum kisardar babha kaje e babun jat kajong ublei na kijing kerku kejong blay, na kijing ai kejong blay bu ai, na kijing ya kijing im kejongi ngiri benon kam ya kata, ngiri ban sam ya kata, banong kijing syakri nam daki wepat, kum kesedar babha, kibos ngothu ya kijing kejong blay, ni pediang ya kijing kejong blay, bagi dia banyak sam lang, ban ai kijing syakri. Kalau banlong daki sap kita jungi, kalau bandon daki jing don kijing em ke jungi, kalau banlong hakan nu ke jaka kabangi ni tray. Deh bangi pen pau, yang ni kijing syakri ke bandon duk kemen sim syak berthai. Baki wei kenyo i ya kijing ke jong belai, baca kijing ke basisha jongi. Kan ia kentup ya barok ke bau belai lapan kup, kisap kita land. Lakalong kinong sensar. Lakinong kinong traya ko kaya doktor kinas baki waypat. Lakalong ki officer ki nang kli hai kam ki jam baki kitray. Kinong khayi, kinong elam snong mangi kinong elam balang bat ka balang hi. Hakini ki haki por jong jing e, haki por jong jong lakhot jingi baro. Bangnum tengkai ya ka bor iki sap kita len Henry ngin ai ka jing syakri. Ka balong ka jing kerhu ya ke perthai ya ke melang kasalang bagi syakri ya ki para beliau ya perthai kalong hi ke syakri ya ublei ka ba arpat ka kamram kristan ka bo beliau khot dingi kalong ba nginya ai mensim nginya pentengen iwe hakipor jong kijing hakipor jong kita tunjuk ni pulie kasti ke benengkong si kita selalu dengan pesan kerap berbaik ongkum ni nak bakum ta tu pinjam pentengen parlok batu penang ya tei parlok kumba pi juleru tu ya pentengen parlok tu ya tei parlok kumba pi juleru. Ini kan khot. Kapan kan mau yang ini bakum ki kristan. Ngilas ngau thu lupa. Namal ong kumba pijule. Kumbangi jule boros kata. Kedaya kam jongi banyak ai mensim. Kedaya kam jongi banyak pentengen. Kedaya kam jongi bangin yatai. Iwe pat. Bat kini barok kiton kam. Nadu kajing pentengen. Nadu kajing yatai, nadu kajing ai mensim, hakipor, kibangi mat, kajing kajing juk, jong kajing em.
hab deng jong ki jing tenju jong ka jing em don shibon ki brio ki ba mat ya ka jing sono man sim ya ka jing khuslai kalap non mag di bantrai broshimit broshisngi kemya ba chong thai hakum kini ki podan ki bahap le kum ta broshisngi broshimit kemya sa kini bantrai ban mandap ye kamram ki jong ki don ki bakus lai ki ba shimte namar ki jing pang ki jistom ki ba ban ya kam met ko jong ki kam tam ki tu ki ba de ban shakta ha ni khunyang jing pang ki dan ki ba mat ya ka jing duk ya ka jing kerdu ki malak pun biang ya don kam jong ki yang kesem namar kim yo ban tre bang kata komba ki de ban tre namar kata nalor bangi ai ki jing syakuri met man sim ni ai sekri da ki jing ai ki jongi ni don kamru ban long barabol ki kristan ki ai man sim ki bai pentengen de habangi ai man sim ni pen pau bangi don senda jongki ni don rengkat bat ki bagi tu ki bamat ya kini ki pressure ya kini ki jing le ya kini ki jing khuslai jong jing em ken yo mensiam kawai ni kilat ki bangila banyak pentengen ka bangila ban ya tei ka bangila ban mensiam ka long lingba ka jing duai ka bible ka hikayangi ba ngi di ban duai klem da pot om don ka bor ka ba khampalat ban ya ka jing duai ka jong ki banget ki kamba ki ja de nama badon ki brio ki badam khosiu ki badwai man kasni ki badwai khalam da pot nak benta jong ki wepat ni puli ka siti filpil dong besar ko bandriu bhanyo ko ong yangi wat khuslai ya ka eru hanre ha ka ei baro da ka jing duai bagajing kerpat lem bagaji aingu tu penting bagi jing pan jong pi show blai tiga tak jing suk ke jong blai ka ba palat ye jing phang boro kan ri jai kan ye kita not jong pi ba ja jing mut jong pi ha u kris jisu kitab sam ke bandu fuar ko pra ko ong tu the no ya la ka do no da khmat jong u blai u long ka jakari jongi ki parang bagi perlok om don ka wei pat ka bor ka bala abanya rap jangi ngim tip kisngi ki bandang wan kin long ki bakum no tan rei ka wei ngi tip ba bang itu wai hau belai habang i the ya ka donu jing khmat jong belai u belai ulong ka jakari jongi u belai ulong ka jihada jongi u belai ulong ka kut ka baskem jong kajing em jongi no tala khot jangi habai dana ki yengi sam ki jongi bangin duai nam ta ki pang ki basitom ngin duai nam ta ka jia da ka jongle ngin duai bo blai on weng no on pendu pendam no ya uni nyang jing pang ka sla jom thai mo blai udon ka bor banle kumta ngi puli ka sithi ka jong jokap ngamasan ko ban rio ko ong tu ya plano perlok hi ya lagi jing palat ba tu ya duai nam ta perlok hi ba onduk pen khia ya phi ka jing kerpat minot jong bohok kala shibon ka jing kerpat jong ubohok ka jing kerpat jong ki bangai ka jing kerpat jong kristan ki bala sius pa ka jing kerpat ka manado ka donut kala shibon ka don ya ka bor ban mat ya ka jing pelat ban mat ya ka jing penkhia indan kam bantuai halakasngi bantuai da ka donut barok kidan ki por ba pedeng jong jing khuslai jong jing em hapdeng jong jing tenju jong jing em om sola se bandwai om sonang se bandwai om mi kentien se bandwai nama kata kadon kam shibon kata ka prayer support ke jing dwai nam ta ye iwe pat
bo vlei un ben sai di bor yaki ni polisi no dong ba pra kar khot ka ba phun rio ko ong ba don ki por ha bedeng jong ki tin ju om nang su ban vai om tan thali chu ban vai om bi ken ti chu ban vai hari man sim ba khoi u dwai u kar pat ha ki jing ur ki jing pat her na ka banta jongi ka jing dwai ka jong man sim khoi ka jing trai ka jong man sim khoi ngam bonong kapau saya kedar habakum ke bengi tuai mata ka jing khot yang ika kamram ke bakenja kristan ke jongi kelam pengen tuai ngin pendem I khot siu jongi ban tuai ka koram ka kamram ka bakhrau ka badon kamtam habede ni kesni ke bangi em ka balai ka kamram jongi kristan kalong bangin ya rap lem ban kit ya ki jing kit ki bakhia bangin rap ban kit lem ya ki jing kit ki bakhia ki ba ki we pat ki kit hab deng jogin ki por ki ba e ni pulis ti gal pesti upol gal tiang nom rit ko ba ar ko ong tu ya kit phi ya ki jing kit parolok hi ti kumta phenya pendep ya ko kum ko jong kuris tu ya kit phi ya ki jing kit parolok hi kumta bangin pendep ya ka hukum ka jong ukres kalong ko hukum ka jong ukres bangin kit lem ya ki jing kit ba ki jing e ki ba ka berthai ka mat hagni gisngi ka khti ka jong bele ka kren shai ba omdan manu manuru ubri ban yad marwe habdeng jong ki them jong ki jing tenju habdeng jong ki jing kit ki bakhia badu blei hiu ong wa phia lengba jong ka them ka sangiu jong jing yap hi ngan lo uding du jong phi ngan lo shan du jong phi phia lengba ki ngan lo rong kat bat phi phnya lengba ki wa ki di shlei ki nom tlep ye phi phnya lengba ka ding phinom ing ngan lo rong kat bat phi ujisu ong Matius kal nom khabit khoba rupra tu wan hanga phi borok ki bathat ki bakhia ka jingkit ti ngan penjam ya phi nama kata kamba ujisu khot kamba ujisu la le ubeli khot yang ha badi phi bangin men pau ya kamram kristan jongi da bangi rap bani kitlem ya ke jingkit ki bakhia banya tenrong lem ya ke jingkit ki bakhia kombangal om ne ka basdang kabalang ki bakhia ki tenrong lem banyarap lalong iba pang basutom banyarap ban na munta kibam don bam don di ban pli ke jingkhang wa jong ki yemani ke jongi lada ka poi ka por bagadon ke jeng wa bal kom ta bangi tan rong lam ya ke jingkit jongi bosun shar ki bors dong nama ka negre kamram ka ba ke jeng sana rangim la bal kom ta haki por ki bag berthai kedan habdeng jong ka crisis habdeng jong ke juk meding hakanu por pat ngin mangin pin ngin pau ya kata kajing id ya kajing snei banyak kajing bah kajing beli sha kene ke perthai ngi don ruka kamram ban kren nak bentak itu ki bam don kalat ban kren nak bentak ki basha ban ben nam ta ki basha leben nam ta ki barit bangin kren nak bentak chongki ngapuli ko berba balai foi ko prakhandai ko ong tu pli election tur nak tahu tahu menang keren hakakam jong kita barokat kiba lapen sa kenja tu pli election tur tu bishar hok batule ke jing bishar hok badu bakardu ngastan nu pli ya ko ba phareng ko ong komni speak up for those who cannot speak for themselves ensure justice for those who are being crushed yet speak up for the poor and helpless and see that they get justice. Dia kamram jong kabalang banpet saudong jongi. Kita habdeng ke jing ek di jenjar. Ki badal di kinumla ban yeng, kinumla ban kren. Habdeng jong ke jeduk ke jing kerdu, habdeng jong ke jing sa kenja. Dia kamram jongi. Bai keneri kti, ban klegi, ban kentiu yaki. Ban rap yek tenun kam ki jongki uji su lai thu ek pharsi unong samaria babha
ban jubab ya gajing keli jong wei rusaj ubawan madenju ya Jisu uni rusaj utip ha sepang kukung ke bakhrau tam ban i ju blei daga mensiem daga bor daga donut barok nang taban i ju pramajan ngi puli Lukas no bisi phor khar arpusan hadu kabalai pinyo wan man keli ya Jisu wei tau pramajan u Jisu lai thu khana sepang unong samaria babha ubalai rap yo tu briu basya luti hakalanthi sha Jericho onda ulaban kut yang ni parsi Jisu ong khelet tole mameru kumju dan sibon kun habdeng jong kejing tunjuk dan sibon men habdeng kejing ma kejing mensau habdeng kejing pang kejing tom kejing duk kejing reduk kejing tengan u Jisu ong to khelet mame tole kumju u khot yang abadi pi to khelet ma pi tole rukumju ya tan rong lam ye kejing kit ki bakhia jongki para brio hakani kita percaya ni pulih kistiu juga belong baar khadu khat sao khadu bakut jokal nong u jago bagan mau sepang kajinget bakajingle kajinget klem kajingle kalong bayap kajingle klem kajinget ru kalong bayap bakani ke por ka badawa yang ha bajupi om tang baginget re bangin pau ya kajinget kujingis ke persai ling ba kajing it ling ba kajing isne ling ba kajing le bah ye ki wei pat uji sulong kum ni hagas ni kajing bishar ye ki ben riau namang la thangan pila ai hanga ban pam ngala sliang pila ai hanga bandi ngalong nong wei pila khot lem yanga baleng khut pila kup jan yanga ngala pang pila wan sumar yanga ngalong ha bendi pila wan hanga onda kum ta kita ki bohok kin ye thu hu kin ong ku trai menu bangle i bamila thangan bat ngila ai ban lani mela sliang bangila ai di menuru bangila i melong nong we bangila khot lem yame lani baleng khut bangila pun kup jan yame menu ti bangio i babe pang lani ha bendi bangila wan hame utau sim tu nye thu bo nong haki shisha ong hapi ha phila le yaka we ubaritam nakini ki para jonga phila le ken hanga Matius arpusan laibusan hadu sopo kum tahu beliau khot yang ilang bangun kubur ting jong belai bangun snow thu kamram bangun Jakarta kami don syak partai syaki parabrio habdeng jong kini ka khlam kebangi ngide banyak lengpa tu boleh unkur khu yang ilang bangun kubur nak tien ke baim jong tu boleh ke jingsuk unong lempat pi mari maroi berkum ki yeng kisam pi don ha jing dwai jonga ka yeng jonga man la kasni ken mauri ka yeng sem jonga ka jing dwai jong pi ken mau ka jing dwai ta ka balang kala ban syakri yo blei bi para bri bri sni ba ye u blei nam ta ka burom jong amen tung nya dwai u blei bok pa jongi u ba beneng ni ai ka jingu ba jingro shame ku tra ba yej nam ta ni ka por ka bang yo ba mani ban syakri me batam nak ta khubor ka bang ai habdeng jongi nga duai ku tra ba yej men son shab ni khubor ha gi dono da khibu berkhat jongi duai ku try to kuran hangi bat ya rabengi bi lo om tang kinong sngo hanrei ba pentri kam ya ktin ka jong me ha ka ji im jongi ka bala ka sngi mga pani kini barok kerteng jung trai puno puno mai jung Yesus Kristus amen ngila poi sek bawai jong jing mani ka jongi yo blei nginyar wai ka jir wai ka ba arspa nyu pulai ba de kata ngin saya wai Jisu aban seyim kat pa im ha perthei dem ai tilun ya la di ban syakri tang yublei วันนาบุญแห่งชา
ban hoạt yang nghi kỳ briêu u thế luôn là ca chuyên em ca ram jong nghi ban siêu Yau Jisu ban ser yim Yau Jisu ban ser yim Yau Jisu Yau Jisu Yau Jisu ban ser yim Yu Jisu ban ser yim ban đạp cả trên qua ngô ban nhà ram khuôn trên chân ra là hạp hạ cor đền chùa yu Giêsu ban sơ yếm kỳ bom nu ju map ấy kan tu ching i klem ko chu na do nun palashle Yau Jisu ban ser yim Yau Jisu ban ser yim Yau Jisu Yau Jisu Yau Jisu ban ser yim Yu Jisu ban ser yim Jing du ai bas ngô brai Shalom ulet kil bun sin ban khot cơ pat yu thrai Haka jing ken ja hang ta mar way umu udem Usngo bang ban ya selo luk pa bahabunen Yau Jisu ban ser yim Yau Jisu ban ser yim Yau Jisu Yau Jisu Yau Jisu ban ser yim Hakaba why no jong ni just lock about here. Kijinga e kepada biang jung try bunok ni ba e jung Yesus Kristus. Kijing e kemana bam cukut ke jung blay bok pa. Le ma just lock ke jung mensim bkhoj. Kijing kerkhu ke belong lai hawe blay. Kenyai long rengkat begitu barok ki bakhot kerpat ki bamani ki basyakru yame hakani ka rui ka jongi barakal lang satlak persai na do manda bachudu ki bam jukutru amen.